Ka Maitlanti Rural Development Society kadai ka society ka Bakham Kerpang ka bana East Giant Hill District ka bala Saindo naro usnam arja khat kendai. Kani ka society kani rap shikat dei ban kintewi ka thany ha ka rep karyang bat kumjo ru ha kiwe ki kampen roy ban kintewi ka thany. Ya kani ka society lawan ban play pai ba mana ka khat South Tarik jong ubanai risau da omantri ka sarkar jala ubadei ru MLA jong ka thany uba kermen shela ha ka baidei bat ka jing kintewi ki kam jungo kai perthei u MLA ba kermen shela ula kintuye ki pai ba bakinbo ya ka jing tho namar bakadang don sakhendiat por ban penpoi shaki office bat lada ujob biang ha ka election kan kampen sok u banwa ye ki jing rap ki badon kam na ka banta kane ha ka ni gasngi lai don langru u additional deputy commissioner jongka East Giant Hill District uba Gautam Wajri ha ka baula a ye ki kintin kit bok kit riang na ka banta ka Maitlanti Rural Development Society kini ka society jongi ka ba kerteng ka Maitlanti Rural Development Society ngila sedang ika banseng nadu ka santrik manai Oktober arjar ka kendai bat ngilayat lenti bat ketong jongi ka long ban kentiu ya karap karyang nongkong bat hagujuk kupor ban kentiu ya ka jingnang jing start hapo ka snong bat hapo ka thanyi bro ku wei hanrei ngilabu ketong ba khmat ban sedang ya kene ka kamrap kamriang kumta ngilami cha ka office jong ka DHO bat ngilapan ka jingrap lengba jong kane ka lat bangin la bante ye kini ki pak house ni ki horticulture collection center kumta da ka jingsbun bat da ka jingsbun jang i sahab WC periat ha ka to ka por yo i ba ka jing angnut jongi kumta ila ayengi ya ka work order na du khat nyau tarik September arjar arpeu na ka bentaban te ye kane ka horticulture collection center hapo kani ka snong habatau nagbanta banlum banlang ya ki marap jong ki nong rap ki badon hacha kini ki than bat jong ka snong hi barok ko wai ka hadin bangila daplum daplang ya kini ki marap namar ba kini ki marap ngin haban lum ki bat ngi haban thit ki bat ngin bu hang ne ki bat neleng society kan mi khmat ban lek di haki local market namar ba lada unang rap urap uyo tang arpau laipo kg ulek di chadu lat rambai chadu kleriat kan long ka jingdu nang kan tang ka bai keliru kampat poi katong tandai bakin penpoi hang ne ngipat ngin chim khambun ban wanra sikiyau padon hapo rilum jantia ban long ka jingmentoi kinang rap bat kumju ku society bakan yat hagaji dai bat ka marketing ka imlang salang ke balong immediate hang ni ha ri hasi jantia hi jongi nginam ong kam chawai ngiyo i ba ki samla ki don sisa ya kata ka bor ban yarap ya ka imlang salang ki samla nginget ba ki dai ki padap da ki jing thrang no ki jongki ki jing nang jing tip jongki kat kumgani juk start pementa bat ki kwa ban wanra ki jing telah ka imlang ka salang bat kani ka energi ka badon haki ngihap banang banyalam lenti yaki ha ka bakin pendon kam ya kani ka energi ka badon yaki bangin channelize yaki sya kata ka bangi ong ka positive energy ka ban kentiu ya ka imlang ka salang ka jongi tinga ai khuble yo ya iba bilus pertu mo ibala shim shisha ya kani ka senjam ha ka ban yalam lenti ya ki khun samla na kani ka snong na kani ka than ban yalam lenti ya ki ha ka ban seng ya kani ka society bat ngange sibun ki wei ki kam ki ba bha ki ba he ki ba khrau ki ban sale da kani ka society lengba ki samla jong kani ka snong bat jong kani ka than kamu do onale yung pakan tu hejing ito tourism ngajo ijing mood ay ki ba he yung kani ka than hani da burom lang yi bro khamtam kani ka wa umhang kawi na gawa kawi suk hadu kate wo i kam ki bru ki balai chukwa ba iu ong ladi yo pnem kam lani yo mo ye am connected ba ka to gawa be sau tho i kani to kate ka jing kam nu ong wa ni to ka jingai yong ki bru ki yong i wa im ye pangkhanya kate ni te daw da ka bo burom im no ri pta ya kanu ka ki tourist spot la hapo yong kani ka thain lam yo i ya ka jing kar chan yong phi ki pai ba nong chang chnong yong kani ka thain tani te daw ngala bo ok jingkar pat ha ki pai ba yong ni no chang chno yong ni ka thain ya ki te ki ar phau to li le ni ar phau tam ki te ki project
siau bahal di MK kita cenai ki kam kerja ke proposal bu chaga office yang deputy commissioner but if you pa changa la kam jo kam le I ha kata ke time san chnong dem gi he yang san chnong hini la kam jo ki he tu por kam nu jo ya thau gi yanga chaga tu ke spot ong to le gite da perchang yu chna gi surok hagni ke tem gi yong I da perchang yu chna yin king ne benta ki pai ba upun su ki cross le new life pai jungo ki da perchang yu chna gi te gi am kam gi bo per the boy da ke MLA scheme the boy da ke DMF scheme but kam chu le ne gi scheme gi bo per hadu wo de yo I recently hagi katu kan ni banai seden the yo I chik crore tam ka sanction ne benta yong ki ardli ki project hapo yong ka ta ke than san chnong bad harangat Niti daw nga hiti por jo em ngijing do jing kermena boyo lesi ke tourism mom yigo E fun chagni ke thain ke yong I marsen yo achi crore tam hag tu sni na saw kemena o katu to ke jing sedang ke yong I ke jing sedang to dang tu chi crore katu wan kita ki paul ni ki spa crore chagni ke thain lang ba ke jing yuk sok ti lang yong I